Ka Ri Bhoi Tourism and Environmental Development Forum, kawei na ki seng kaba ju kyntiew ïa ki kam jngohkai pyrthei ha Ri Bhoi, mynta ka sngi ka la pynlong da ka jingïaid kjat sha Pnah Kyndeng, kaba dei ka Law Kyntang, kaba don ruh ka Krem Lymbit ha ka shnong Pahamshken, ban dang kyntiew shuh shuh ïa katei ka jaka kum kawei na ki jaka jngohkai pyrthei ha Ri Bhoi District, khamtam ka jingdon jong ka mei mariang bad ki sawdong sawkun kiba itynnad. Ïa katei ka jingïaid kjat la sdang naduh ka shnong Pahambier ha ka jingjngai kumba 5 kilometer eiei, ba la snoh kti lang ha ka jingïaid kjat da u Bah Bansynshar-lang Nongkynrih, Tourist Officer ka Ri Bhoi District, ki nongïalam ka RBTEDF, naduh u Bah Plilat Tiewsoh, Chairman, ki nongthoh khubor, ki nongïalam shnong, ryngkat ki paidbah na kylleng ki jaka. Na ka liang u Bah Bansynshar-lang Nongkynrih, District Tourist Officer ka Ri Bhoi, kum uwei na ki nongshim bynta ha katei ka jingïaid kjat, bad katto katne ki riew paidbah, ki la pynpaw ba katei ka jingïaid kjat ka long shisha kaba sngewtynnad ban poi sha kum katei ka jaka, kaba ka mei mariang ka la ai sha u bynriew ha katei ka thaiñ. Shuh shuh ha katei ka Law Kyntang ka dei ruh kaba don ka khana, namar katkum ka jingïathuh jong katto katne ki riew rangbah, la ong ba ka Pnah Kyndeng ka dei kawei na ki Law Kyntang jong ka Raid Nonglyngdoh, kaba dang heh bad ïar ka jaka, bad ha kane ka Law Kyntang ka don ruh ka krem ba shong ki lymbit, bad ka dei ruh ka krem kaba heh tam, kaba don ruh u mawsynjuk, ka jaka lehniam ki mynbarim, ka khlaw barben da ka jingkup ki dieng ki siej, ki syntiew ki skut, bad ki jait dawai kynbat ba har rukom. Ai khublei shaphang ïa baroh kiba don bynta lang namar ka dei, haba dei ba kane ka program trekking kaba ngin leit mynta sha utei u lum Pahambier mo, ba don kata ka Pnah Kyndeng, ka don kata ka Krem Lymbit hapoh Pnah Kyndeng. Te khyndiat shaphang kata ka jaka kiba, kaei ba ngi ïohsngew ba ka long ka jaka kaba sngewpaw mynta, kam haba dei ba kam tourism ne kam jngohkai pyrthei. Te bad ka long ruh ka jaka kaba long kongsan bha khamtam ha ki por mynshuwa haba ki don ki lehniam na ka liang ka kur Makri, ba ngi ju ïohsngew na ki por ki por ki briew kiba mynshuwa ki ong ba ki don kita ki lehniam shisien shi snem, da ki phew phew snem. Hynrei kaba sngewsih bad ka long ba bun mynta ki briew kim da tip shuh haba ngi ïalap shaphang kita, ngi ïakren shaphang kita ki pang u lum. Hynrei to ai ba kane ka jingleit trekking mynta shi kan pyni sha ka pyrthei baroh kawei ba ngi don kum kata ka jaka kaba paw. Bad ha kajuh ka por ruh ai ba kane ka trekking kan wanrah kata ka spirit of adventure ïa ki khun samla jong ngi. Bad ha kajuh ka por ba ngin long physically fit. Te tang dei kine ki ktien ngan flag off ïa kane ka trekking expedition shatei sha Pnah, sha Krem Lymbit hapoh Pnah Kyndeng. Kumba sngew ba nga de ka jingkhana tang de mynshuwa de ong Pnah Kyndeng. Te ngi de ba kñia ba khrim, kñia ba ïeit ma Khrist. Te hadien de la ïa kyndut kyndut hadien wat mynta ruh da uni shiliang ni dang kam ni u Pnah Kyndeng. Te mynshuwa ba sdang ba buh ni te sim te la ong ba to shiliang shite te hap ka jaka Myrengkang ba peit ba khmih ruh ba Myrengkang. Lem ba i baroh. Ba ki nambar baroh te peit khmih te shane te ka dei ka Umshiken ne. O ka raid, ka raid Nongdoh hi. Ka raid poh Khatar hi. Tang wat Khatar ka don ma la la jong ka area shnong. Ka dei ka hok jong ngi shite. Te por ba dang don da u Hari Secretary u Poklen ba ong ki te tang mut ba ong u lada ka tyrsim ka wan sha sha. Te ka jong hi shipi shi tyngka lada wan shi tyngka wei ka tiket. Ban die halwa long sha sha te tang mut ba shi suka te kin ai sha Myrengkang. Shi suka kin ai sha ka Umshiken. Shipi kan bam hi ka raid. Te shim ka raid. Te ka tang mut ba uni ka lymbit naduh mynshuwa ba bun bha. Te nga mynta la ar snem mar shym wan nga te tang mut ba tip nang katno dei ïa ka. Te kane la khot hi ta Pnah Kyndeng te. Ha baroh ki ryngkew heh uni. Uni ong man bik ruh man hi, pher pher hi. Te por ba tan ding ba pel hani, te tan ki, tan ding hani, te tau dkhar pher. bak slet tlun slet phong baroh. Poi sha Byrni sar. Te une u Ryngkew ba da por mynshuwa te nang eh u te tang mut ba kñia ruh hap kñia la u Blang Bali. Kñia la u Blang Bali. Sir Bali, chynrang u sir, sir Bali. Kynthei ba Bali, chynrang Bali, Blang Bali, kñia ki une u Ryngkew mynshuwa. Kñia ki khrim ki da ut da nam ki se, mynshuwa. Te to ba ka pyrthei chu ruh eh hi. Oh, ba ki ong Pnah Kyndiang. Te bun sien hi, ba ïa la wan te tang mut ba pynshah noh, ba te sim, katno ma bam ka. Te ka kum un put te nga ba la lei la ka la i ka ïa ka man kang la tu la lei hi, te tang mut ba pynshah naduh mynta. Ong noh ïa u minister ba un leh noh. U chowkidar ne u nongtrei ïa kane ka kam. Hynrei ka shu long free kumne te. Mar sngewtynnat se. Te to shaphang ka jinglong ka jingman ïa kane ka kem Lymbit ba naduh ki por myndai mynthai ba ha kato ka por myndai mynshuwa ruh ma nga ngam pat don lehse te kane ka la don. Te nga te nga la bud ïa kine ki tymmen barim. Mynnyngkong nyngshap nga bud bad u Bah Smith Lyngdoh uba dei peit ïa kane ka jaka ka puta. Te hadien jong i pat ma i la khlad hadien kata nga bud bad u Lukhi, uta ruh dei u Lyngdoh Sat. Ba sah, ba shong ba sah hangtei ha Korstep hapoh ka Raid Nonglyngdoh jong i hi. Te ynda la khlad ma u ha kaba lai pat nga bud bad u Bah Krit Syiem ba sah hapoh Chkoiguna. Te ma u ruh u la khlad. Te mynta shaphang kane ka jingïathuhkhana jong kane ka krem Lymbit, kane ka krem kaba la long kaba pawnam bha katkum ka jingïathuh jong ki. Hangne ngi don ki Lymbit, ngi don ki Puthong, ngi don ki Pung Dohkha hangtei hajrong, ka Pung Dohkha jong une u Ryngkew ba sah hangne hi. Te ngi shem kumta kane ka krem ki por jong ngi mynshuwa te wat ban wan ruh hangne marwei arngut te um long. Kim shah hi ruh kita ki tymmen ki san, ki kmie ki kpa jong ngi ban wan shane namar ba kane ka jaka kaba long kham dakait lehse namar ba ka por myndai ba ki ong ka por ka sorkar phareng mynshuwa ki la mut ban kem ïa une u Ryngkew ïa une u Ksuid. Tang ba namar ba ka jylliew palat kata ka krem te ym shym la lah ïa u ban kem. Te kumta u la lait na ka jingshah kem ka por sorkar phareng mynshuwa. Te kumta mynta haduh mynta ruh u ïap tymmen hi hangne tang ba mynta ma u kum ka jingïathuh jong u Krit bad u Lukhi ong ba u la khlad te mynta u la mih bujli da u khun jong u ka ba synshar ïa kane ka jaka ka puta mynta. Te kumta ki ong ba ïa ngi kiba wan shane ruh kiba wat ma ngi ki trai shnong ruh shiliang kane ka wah kaba tuid kaba phi i mynta shato. Shatei ka liang te long hi ban leit shabar lane ban biah ban leh kumne kumta te shiliang kane pat jaka ba don ma u um long. Te don ruh kiba la jia ha ka jingïalam jong nga ha kine ki 10 snem mynta ba nga ïalam ïa kine kiba wan leh research lane ki officer kiba heh ba heh jong ki department. Te hangne ïa u dkhar um ju kham da shah bha um da ju. Um da ju. Te nga ruh shuwa ba ngan ïalam shin ba ong kin wan ki dkhar ngan hap ong lypa na office ong peit kum kitu ki jaitbynriew te u ïoh jia ba kumno kumno te ki ong em lei lei ngi la phah ïa phi ïalam beit. Da long kaba long ngim kynnoh re ïa phi. Te nga shu ïalam beit. Te ha ka jingïalam jong nga ruh nga la ïalap shisien bad u ngi wanrah ruh bad uwei u sahep jong ki na te na poh Wailashi. Te u la kyllon ngi poh krem. Nga pyrkhat ba u la ïap. Te ma hadien 10 minit e u khie. Te ong la pang ne ong pang hi malu mala. Te ban ong ïa u ruh ngim nud namar ba nga la dep ong lypa. Ka long kumta. Te ngi hangne ngi kheiñ ba ka jaka ba ngi rep ngi riang mynshuwa ruh ban leit shabar ban leit kulmar hangne ngim ïa shah kein. Ngi ïa kheiñ sang bha ïa kata ki bynta. Te haduh mynta ruh ngi ki trai shnong hangne kum ka Mawryngkang kane ka Pambir ka Umchken hangne ngi da kheiñ bha ïa kata ngi da kheiñ burom shuwa ïa une bha ïa une u Ryngkew ba don hangne. Pat don re katba ïalam ma nga katba ngi sngew mynta te ym pat don re. Tang ba ha ka jingïalam jong ngi ka long kumta nga ba shah ïalam tu te kiba um ju shah namar ki tymmen myndai ki ayu ki ïathuhkhana ba kumta. Te bha ban ong lypa ka ban lait ka jingshah tharai sniew ngi kiba ïalam ba mynta mo. Ym dei te ba nga ong kino kino kiba ïalam ruh lehse ïoh kynmaw na kata ki bynta. Te ka bha ba ngin ïathuh lypa na ka liang ka department kino kino kiba department kiba phah shane te ngin hap ong lypa kein.